Ai kublai sa sin pat ya piki paralok ki baju ngap bat ki baju syakskor ya ka jinghikai na ka ketin ka jong ublai na ka ki paralok ki ba it ki jonga hakan ni ka pertesni ka ba manga bat ma pingi ya im kian sibun ba ki jingya kendu ki jingya shem ha ka jingim ka jongi ki banging ya kendu ki banging ya shem hala ka jong ka jingya inti ka banging ya Kidon ru ki por ki bangi mat ya ki jing ya ki jing denjar. Ya ki jing yale ha ka ni ka jing im ka jangi. Ki ba teng teng ha ka jing long briu ka jangi ngis ngau ba. Ngis ngau thai, ngis ngau luai. Ngidu jing kermen ha bangi mat ya ki ba kum kita ha ka jing im ka jangi. Bat kawai na kita ki jing ya kendu ki ba uwei pa kawai ki briu. Ki ya kendu hashtelup jong ka ni ka perthai. Bat kata ka dei ka jing pang jing shitom. Utrai Jisu aga gospel ka jong Matius. Kalenong ka ba khatway ka khat ka ba arpu pra. Uong ni kitu kentin. Tuan hanga pi baro ki ba thaj bat ki ba khia ka jingkin. Tengan penjem ya pi. Nakini ki jingkeren ka jong utrai Jisu. Ngis ngau thu ba haga por ka jong utrai Jisu. Ki babun ki briu. Kimat bat kia kendu ya ki jing ya ki jing jenjar ya ki jing yale jong ka jing im bat kawe na kita kumbala ong men na khamat kadai ka jing pang jing shitam bat ki don sibun ba ki jing pang ki ba ki briu ki kendu ki ba ki briu ki mat ha ki do ki por lakalong ka jing pang ha ka ni ka do bat kumju ru ka jing pang ha ka mensim Hakapor ka jong utrai Jisu. Ki babun ba ki briu ki wan shau. Ban yo ya ka jing pen khia. Don na preng jong ki ba don na preng ki jing pang kesho. Don na preng jong ki ba don ni ki jing pang nyang thole. Don na preng jong ki ba de ko ki ba matla. Ki ba pang suit. Ki ba shate shaku ma ki mensim boman bat kumta ter. Ngiyo iba habang ipule na nga ketin ka jong ublay. Haba kini ki briu ki wan banya kendu ya utrai Jisu. Haba kini ki briu ki wan ya kabanya shem bat u. Utrai Jisu. Haba upet saki usnya usnei. Bat ule ya ki kamba. Ule ya ki jing penkia ki jong u. Naka benta jongki. Bat kane ka ju ka jing shisha. Ngiyo i bat nya kendu ru. Ba ka jia bat kalong. Haruk kini ki por ki ba mentah. Balangin pai sekapor ka bangi ngia im hakani ka spa snem ka bamenta ki jingpang ki jing shitom hakani ka do ka ba ki briu ki mat balese ngila ban sngu thu ba ki don shibun ba ki jingpang ki jing shitom ba hapadeng jongi lese ki bom pule ya ki lain doktor ki lain nurse ngimla ya ka ban tip ngimla ya ka ban ngau thu lut ya ki kerteng ki jongki ka jingpang ka jing shitom ka ba ban bat ka ba khum ya ki briu haki babun ba ki liang ba haki babun ba ki benta. Tenreng yo i hang ne ba utrai Jisu. Nakani ka ktin ka jong ublay. Ukot ya ki briu ha ka tu kapor. Ba ki nuan syau. Ki briu ki ba thaj bat ki ba khia ka jingkit namar ka jingpang ka jing shitam. Trai Jisu kular ya ka ban penjem ya ki kawai pat ka jingpang ka jing hitam ka ba ki babun ki briu haki to ki por ki jong utrai Jisu bat haki ni ki sngi ki bangingi im kadai ka jingpang ha ka mensim kani ka jingpang ha ka mensim kala ban long namar ki pop ki badon bat ki bate ki bakum ya ubriu lemne ka briu kala ban long namar ba ubriu lemne ka briu kila ki babun ba ki pop kala banlong ka jing klim kala banlong ka jing ima ka jing auria kala banlong ka jing tu ka jing them ka jing bamsap ka jing peniap bat kumta ter bat kine kila penlong ki ring ki jam ki te ki kum bat ki penlong ya ubriu lemne ka briu ba ki nomlong ki ba light lut bat ba kin don hapdeng ka jing swai ka jing stat ka jing pang ka jing lenga ka jing pisa jong ka mensim haki por ki jong utrai Jisu ki ba bun ba ki briu ki ba mat bat ki be kendu bat ki ba im ki ba don ha ka ba kum kata ka jinglong
Badhabaki wan hau trai Jisu ya kaban penrit ilade. Badhabaki wan hau trai Jisu ya kaban IT ilade. Ukloi ya kaban map yaki. Bat niyo i hang ne naga ka jing sisa kanika nongrim ya kabala bu kanika step ka menta bau Jisu u khotru ya kibakum kita banwan syau. Lese hapdeng jong pi ki pralok ki baju ngam. Ki baju ngau ki baju saskor ya ka jinghikai ka ktin ka jong ublei nakawi ka por sakawi pat ka por lese la bandon na pedeng jong pi ki badon na pedeng ka jing pang ka jing sitom ha ka ni ka met pidon na pedeng ki jing tia pang ha ki yeng ki sem ki jong pi lane ha ki hospital pila thai namar kini ki jingpang ki jing sitam pila thai namar kini ki jing ki ba phimat leng ba kini ki jingpang ki jing sitam bat pila ngau thai ye kaban im magas la jong kani ka perthei ha kani ka step ka menta kani ka tin ka jong ublai ka bau try Jisu teruha bat u khot i na ka benta jong pi iwei pa iwei ban wan hau ban ben shet bat ban IT kini ki jingkit ki ba kia ka jingpang ka jing sitam te ukular ya ka ban penjem ya kita lese la bandon na preng jong pi hakabaka pop ka te ka khum hakabaka pop ka penlong merau ya ka jingim ka jong pi phim sngo lai loi ya ka jingim ka jong pi pisngo leng a pisngo pisa ka mensim ka don na preng ka jing bom long lai loi ka don na preng ka jing that ka jing loi pisngo that ban im namar ba ka pop ka te ka khum bat ka penlong merau ya ka jingim ka jong pi ka jingkhat ka jong utrai Jisu ka jingkhat ka jong u ka long bangi ngin wan kum bangi ngilong kata kamut bangin wan wat langi don apring ki jingpang ki jingsitom jong kanika met ka jangi wat langi don apring ki jingpang ki jingsitom jong kanika do ka jangi nginwan kumta kumbangi ngilong da ka ba penruit ilade da ka ba pendem ilade bat da ka ba syanya bat kermen hau ba ula ya ka ban penjem ya kita ki jingpang bat ki jingsitom ki jangi baro kanika Bible ka ktin ka jong ublai habaka keren bada habaka khot yangi iwai pa iwai kamsem la syukular kai lemne kamsem la su ong kum kiwai pat ki jing ong lemne ki jing tho henrika don ka bor haka ya ka ban pendep ya ka ka baka ka ong tanga don ban khot ya pi lengba ka ni ka ju ka tin ka jong ublai ya ka bau trai jong yu Jesus Christ u khot ya ki bri wa ka to ka por ba piru pinwan kumba pi long syau ya kaban bread ya kini ki jingkit ki bakia ya kaban bread ini ki jingpang ki jing sitom jong ka met ka mensim hau namar ba ula ya kaban penjem yaki tong ya duai abaku pangiwan ya kaban aingu syame oblei namar kan ka tin ka jame trai ka bangio ya kaban ngap ka bangio ya kaban syashkor kan ka step ka pamenta trai ba itni duai syak ba kan ka tin ka jong me oblei kan mi akabor ka jongka kumta ka biang na kabantaban pentemai kumta ka biang na kabantaban penim ban penkia ban kersyan ban aibor ya barok ku terai kibas ngau bat kibas ngap ya ka kamta mi kitu kibadon ha pedeng ka jingpang ka jing sitom jong ka ni ka met bat kumjo jong ka ni ka mensim ni duai ku terai ba ba kabor bat ka jing isnai ka jong me au blai ki paralok ki jong ya au blai ba kinwan syame da kawasyanya bada kabanget hame ko konran kumta ku trai Jisu bamenyo ban penjem bamenyo ban penlai lut yake sngo ku trai ka bangu ki jing duai aga kerteng ka jong trai jong u Jisu Kristus ni duai amen.